Day hang ni kan kaktian kabaong kakti kabakan aikon kasin syar ya kapurtai namar balai ba imai jangpi idai inong hikai baning kong bomla banbu bujli daki weipat la tharai banyo mai dai wei anam la kikmi kikpa kidai kinong hikai bomla ban bujli daki wei kidai kinong hikai bomla ban bu official judon gaying kasam kaban ong sibuk menta la judon pilaju ngau ba imei jong pi ong imei du long kemi nok pha man ta chi sini ki kun jong a laju ngau dan haskul kinong hikai kiarung kiami mentang ngawan hikai snong jong pi ngayo tulap kam he hanong tliu ngalej no hanong tliu imei ipa jong pi lada kiyo kajeng siu kebasan tengka hang neru kinem i no ya pi kinem ong ngan kam kun no snong tliu kinong hikai ke bamla banbu bujli dagi weipat dei gikmi gikpa kendiat haba ong pat mei kadai ka kentien ka bajeliu ke jingmot adu kata-kata bat uno uriu dakai ubadakai riunar adu kan utang syuang mei mahnya kikimi kikpa kamtam imai kidak ni am kemensin Hendring inam yabun kitin halor kata ninya yai no shaka kubor jong ka jingyalap agane ka janmit menta ki bentana ka kitin jong belai bangan bo agane ka por kum ka jingyalap kilong nakashiti ka jong u apostol Paul shakinong Ephesus kanom dai setia halor katim kitin ki baong nabaga jingyale jongi kamlong yaka snam bat kado Henry yaka hima yaki bor yaki nongsen shar poltei jong gane ka jingdom yaki jingpaman bakan jaman siem hagi jaka beneng kata gare ka benta ka bang kwa panbu kum ka nongrem jong ka jingyalap hagi ne ka janmet bat pi kilong kini bat ka phang pedeng jong ka kubor hagane ka janmet ki para bangai ba iej ka bangan bo ka long ka jing yale ka thma bakan jaman se ka jing yale thma bakan jaman se namar kum ki kristan ngidei ban sngoto pa uwei udon ya ka jing hagane ka purthei kam ya pher bat ba usipai udon hagamadan tma ngidon hagamadan tma kabangi habban yale bat kane ka purthei ka long ka jaga kamadan tma bat ka ba phla ka long bagane hagane kathma kadai kata kathma kabanamla banyaine adu kabakut bat jar uwei pa uwei unong yale thma un sakut bat ha kata kapor hadin ka jingkut no jong kathma ka jing on sasam ya ka bainong bat uta ubasharem on ai ya ka bainong jong ka jing sharem bat uta ubajab an ai ya ka bainong jong ka jingjap namari ya kano ka jingele haba phiale pisharem pinyo ya ka bainong ka jingsharem pijap pinyo ya ka bainong jong ka jingjap ki para bangai hagane ka por kindiat syabanya ya chikene benta ngakwa banyalam jingmut haba ya dei bat kane ka balang Ephesus
kabau apostol ula tho yakane kabau apostol Paul ula tho yakane ka shiti ken mau bha bakane ka balang Ephesus kadai ka jo ka balang ka bala seng ka bala tho haka kitab jing pen pau kabau Yohanes u tho yak akubor shaka balang Ephesus pila ban shem lai nyau jing pen pau bat kadai ru ka wei ne kishnang ba pau nam haki por hendai ka jaka ka ba pau nam bha kadai namar ka ne ka jinglong jong ne ka shnong Ephesus namar ba kadai ka shnong ka ba bon bha haki kam khai bat laong haki por hendai ka ne ka shnong ka don ye ki kat ling khai ban khai keleng ki jaka ban penlong ya ka ne ka shnong kum ka shnong ka bapau nam te ne kata ka dau ka jingtan ye ki kat ling khai la te ye ka ne ka shnong ha ka wa kaisar bat ya kene ka shnong la te na ka banta ban kan mau buram ya ka blai dayana bat kene ka shnong ka don ha ka doba Asia Minor ha kene ka doba banga bama pi pidan namar ka ri India ka jangiru ka don ha ka Asia ha ka doba Asia kumta kene ka shnong kala don kene ka doba kala long ka shnong ka ba pau nam bat ka jing pau nam jong ka dei ka wei ka jing don ye ki ka ling khai ka ba ar lo ong ba ha ka ne ka shnong ka don ye ki ta ki jing le kai theater ha ka tin khasi ki dei ki kenja cinema ki kenja cinema lada village asilong pindon bat pinlap ye ki cinema ya kito ki khat ka theater ki breu ki badana ki ne shnong ki don ye kata ka jingle kai ki penlot kai ye ka por tang ka ba pet ye ki ne jingle kai theater ki ba pen I ye ki kenja drama bat ki flame ba pher bat sakaway pat laong ba ki breu ha ka ne shnong Ephesus ki jupen lot ya ka por ha ka jingle kai ka bangi khat ka tin nong wei jam na siam kata ka jingle kai ka ba pen ka ba kilan ya ka met la jong ban pen ksa namar ba ka dai ka shnong ka ba riuspa ka pen biang lot ya ki indoor stadium ro ban yele kai ki samla ban ya pet flame ban ya pet theater ki breu bat sakaway ka banta ka lang baka emro ha ka jing Yakob pen mare ya ki kula ya kene ka shnong kumta kala kreng ya ki breu na keleng ka purthai banwan shi kene ka shnong nong ba Ephesus menta ong no lada kawan kano ka jingile kai hasila ki breu nang ni na shnong jengpi ki breu na shnong jongi kin ya lait lot shata ban penmit ya kapor la jong bat kini ki breu hang neru kila em komta bat kim tip ai utau blai namar bakadan namar baki don yo kane ka blai dayana bat sakaway ka jinglang kalong baha kane ka shnong Ephesus om tang kine ki jingle kai ke prabangai bait kalong bakila don sa ki nong le jadu ki nong le mentor ki bale bertong kum ki nong le bertong haki por usem Nebukadnezar kane ka shnong namar ka jingdoan lot ye kita ki ai baro kala long kayo ba yo san bat kala kring ye ki pat ba keleng saudong ki jaka bat ki breu ki badan hang ne kumbalaang dei tang baki mane belai ya kadayana kita maneru yo patsha Roman bat ya ka belai Roma
Dai hakum kene kapor kabau apostol por ula poi yuk kejat hakane kasnong ban lek sha Jerusalem ong nak menta larang ayat dak kejat na lau mei sha thi shadam saj ngahaban ya na kene kasnong jongpi ban ngalayo I ya ke jinglong ki breu hang ni badu apostol Paul hakata kapor u itu bagane ka shnong ka don kam ya ka jingyalam ya ka gospel tangba watla kataru u apostol Paul haka sinlaj ka banengkong usiyo I u klem dasa haka sinlaj ka baar ula persyang banya keren berkibreu bat haka sinlaj ka balai ula sa kumbalai snem tam ai ong ki kam apostol al paulai puwei ula sa kumbalai snem bat hang ni ula trei bat dei hang ni ken bo apostol por ula yo banseng ya kabalang kabaki ai kerteng kabalang Ephesus dei ka jing shidham dei ka jing klan men sim dei ka jing yai sha satar ka jong uni u apostol por ya ka jing ke bay kendo ha Ephesus ha ka baula yo ru banseng ya ka kamra jing hikai ka bakhot kerteng Turanas pila ban shem ki kam apostol khat khandai kata ka kamra hikai jong apostol por ya ki breu bat ka ktin jong belai ka yathu ba upol apostol ula job ya ka jing pen ki wen ha ka ne ula job da ka jing pen ki wen ya ka ne ka jing mane belai ya ka tayana ulala pan pai ye ki bre ong ki kam apostol khat khandai bat la thong ru yo Timothy kumunong yalam ha ka ne ka balang Ephesus pin sapet Timothy neng kong iwela bat shua bo unmi no yalade na kane kashnong Ephesus ula bo yaune Timothy bo unlong unong yalam palang bat hadin kato katne por ba ulami hakawai kasingi u apostol Paul udai ban laj shapo shnong Miletus enda ula poi hapo Miletus ula pak tin leng bagi breu jong ke Miletus syaki nong yalam balang ha Ephesus ula pak khot ye ki nong yalam ula pak khot ye ki temen besan banwan banya kenduk badu bat anda kilawan ula ai ku belai ye ki ula ai ku belai ye ki bat ula sneng ula kentu ye ki bat uya thu luparu hang ne ngin sngotu bau apostol Paul dai tang bau usneng ukentu ye ki breu ha Ephesus Henry ulaya thu leparu ya ka ei ka bansawan berkaban saja bat ulaya thu lupa bahadin kato kene por to yakin mau bakin sami ki suri ki barunar ki bamdon jing isen ei ki ban yabsut lang bat pi ong ka tien jong belai bat kin mi ru ki nong hikai ki nong yalam bakla ki bayalap lam ler ki ban reng ban pa ya pi nabakum ta to sharai to king no ya ka jingking ater jong belai kenang bapila ban yang yele persya hakis ngi kibasni bat to dapat scam yela ka jinge ang bu apostol Paul ye kinong syarai bat kinong yalam palang hapo Ephesus to syarai to king no ya ka jingking ater jong belai bat to dapat scam ya ka jinget kenang bapila ban yele persya ya kita kisngi kebasni bat hakani kadekat kebakat aruang nabaga jing yele jongi kamlong ya kasnam
bat ya kado Henry ya kahima bat ya ki bor ya ki nong sen shar peltai jong ane ka jingdom ya ka jing baman bagan jaman sem haki jaka beneng angga ktien jong oblai kine para bangai ba iet kide ki jing senang jing kentu ki jong apostol bor ya ki teman besan ya ki nong syarai ya ki riurang ba jong kabalang Efesus kaktien jong oblai kaya tu yangi ladangi pule na kitab jing pen pau arn reu bar hadien ka jing kren upor kilami shisha kinong hikai babakla hagane ka shnong Efesus kilami kinong yalam balam ler bat yakine ka ktien jong oblai ka khot bat kaya thu baki dei kita ki bala kerteng ki Nikolai tia ki banshon ya pa ki Nikolai tia ki basyun ya kabalang Efesus ki bakwa ban ya lamba kala ya ki banget ki bakwa ban pentame da komne komtai ki dei kita ki Nikolai tia ki bakhat ka ktien bat ki nong ya lam ler ki nong ya lam ler ki nong hikai babakla ki para banget ba ihit kumbala ang bagane ka purthai ka dei ka madan thma jong jing em tang ba kata ka thma kam dei satya ka thma banginya ra de ki tiar gitar banginya ra de ki top ki man banginya siat pen mensau uwei hene ka dei ka thma ka ba kan jaman sem ka ba ka men sem jong pi ka hap banyale barkata ka jingele kalong barki nong senshar jong kene ka purthai jingdom namarkan sapoi kapor baki bor senshar peltai kin om sho yang apa dia pi ban mane ya ublai kan sapoi kapor ngadang pule ya kakot kubor hakawai kakot kubor kablatho haus nam arajar athuai haus nama raja arpuwei layatho bakat santli ki ying mane kila syak thang kila syak thombor hapo Haridwar barkane ka Haridwar ka dona ka jela utarkan ka bahapo India barkane ka jing syak thombor bon ki banget kila mensau jor namar ka jing thombor namar ka jing ra kine ki reunar da ki tiar yale kilawan banyale dekitiar kibat pen mensang ken mau dang haune usnam hau benai Januari pan kaja kajing syak thombor yaki Kristan hapo Chhattisgarh bala syak pen pra wat yak adur jong kameri bat kine ken mau para banget bait kilang kmi jonga bakim ja syaka bajengai nangi ki ja hagari jonga jongpi ki ja hakajaka kabangingi dan lang namar ngi hap lang ke India en nayak ren shabar ke India wat hagari India jongi latip yaka kum kata ka demokrasi ka bala penyanyi ka sensyar kadar latip yaka kum ka sekular country ka bala long lajut yakino kino ki kon heniam hanrei dang ja kine syirkai ban yatu yakine ki jingja kine kim shim ja sha ngamdai para bangai pangapenting ya pi kindian ngapule ya kawai ka kan habang ngapule ya kene ka kan ngajau umat ki umat kimla panset namar kadai ka donut priu kene ka god ka bakerteng ngapule ka kerteng tol shall for Christ kajing pensitom ben na kabenta ukres kablato ada upastor na kari Romania upastor Richard Wambran bala pensitom ben na kabenta ukres torshol for Christ
Upastor para bangai baik akan ekakon lese pila bantiet kador jongka kampalat ya kaci hajar teng katsan spa teng kangatir. Kaneka kot kaya tu baune upastor uang balak jingsha penshitamben ki Kristan hapo kari Romania kalong sya kabapalat pot kabamla syuk bansha namar kalong palat banyaumrat kajing syak penshitam hakane kakot uyatu kumne ba udon uwei upastor ubakal teng ufloresku upastor floresku une upastor ula syak penshitam yalade haba ula syak penshitam haki komunis ki breu kine ki breu kila kentha ya u ya ka do ya ka renyat jong u da u narsau u bakloi kila kentha pen ing ya ka met ka jong u hadin kata ladung da katari ya ki benta jong ka met jong u tang ban supen mensau amdei badung penyap lada dei badung penyap kan khamsup Shudong tang ban pen mensau ban pang ban pen jinjar ya ka jing em jong u ban la pen shong lang ya u ha ka wei ka kamra ka bam laj ler ka bam dan tliu bat ki knai klem bam ki sat ya u bat ki ha ka ne ka por ya thu ka ne ka jing ya thu khana ba shisha ka bau pastol upla Bakita ki knai anda kila tangan ki dat ya kadok jung pastor. Upastor bapli nang yo thia uhapan yele persya ya ki knai ki badat yo. Modur para banget bayit larangi don akum kata ka jaka besyasat ki knai kin dat yang apa ya pi kai ka banja. Namar kata loong ba une upastor yok por ban shong watang kindiat eru bagi knai kile thmaya u ha ka jingdom ha ka bakhadu loong la sei ya u nang ta la shu pen yeng ba thik ha ju bat sngi bat mit ar tayo kan thi ar tayo la pen yeng yo Bat hadin kata kini ki breu kila penbor ya u baun long unong shed kela ya laki jong ki para banget baun ya lapak lano ya u blay ong mami ong ya u blay ya ki para banget baun he u blay day u baim ong lem damim ong in penshitam ya me kila penshoy Balada tre kin bom kin tit ya upastor kata kapor kamen sim kalaplu berkat para bangai bait lada kajaya ngayapi berkat lada kajaya pagi kun jongpi berkat lada kajaya ki kun jong ajopi ke ei kabanja Henry hakat kata kapor upastor uyang skam Shem yalap bakla sho ya u kat ba sho tendung ya u kat ba tendung bakla jing bat habayo I ba une pastor bakla pitip kai ka baca hai ka bakhadu kilawan ra seda ukon jong u badang khat saus nem u bakarteng u Alexander Bat la syok la bom la tit ya ukun hakmat ukpa Modur kilong kmi ba I jongi hakene kapor Baladai ki kun jong pi la tit hakmat jong pi Kan long ne em ka jing pat ka dongan Kan long ne em ka jing yam ktang ya pi La tit ya ki kun jong pi hakmat jong pi Watang bayi syok bagi para kena piale ban penklat ban pen laj naga jingi syok kenang ban laj naga mensau
kan no tam lada kinong shun kisok hajan jong ajong pi ngang asyat berkat lada utau beriau lada kita beriau kin syok ye mai jong ngam tip ke ikan ja bad uneu pastor ya tu hang ni bahakum kata kapor ulalam wir kejing mot kejing perkat banyo i bau kon ula syak bom ula syatit ula syak dong de kinar sau kamen sem kalaplo ha kabakadu ula rai nganlen yo jisu nganlen ha kabakadu ula rai nganlen yo jisu namar bamla syu de ban pej ya kejing pensitom ye ki kon ngalal rai banganam yalap chu yono jisu ban pen baklano ike banget tang bakin pelaj no yau kon jonga ka khubor ka bas ngau tenat aket kapor para banget bayi ukon jong u Alexander u angkum no kopa wat long ukpa ubashat kela yang scam wat shat kela yiki banget yau belai yang scam lada ngai pi lada ki penyap yang ngan yap rengkat bakini ki kecin uji so bat kari ipa jonga ngan yap rengkat bakini kiktin uji su bat kari jonga ang une ukon ukpa ki umat kila toj na kikmat banyo ngau iki kentin ki balapen banyak donoj kelempap kini ki reunar kila penyap sisayu ukon kasnam kelapa syaj iki kendro jong aye ukpa kata kapor ula kela kadur kadar mudur lara syak penyap ukon terai imai terai jonga hakmat jonga ngila penyap le henry une ukpa ula kela badur badar banyu ikat kata kecinca ke kamra kelapa syaj dakasna bat om tang kata para bangai bait hagane ka ktien hagane ka kot laya thu shu ba une u pastor Richard ro ula sya pen sitom lang hagane ka ri Romania bat hadien kata la penyap yo kon jong Floresco la te la kom sayau pastor Richard Bambran rengkat berune pastor Floresco hagabalate yo bat yo ta parlok daki sainar sya bat la tep apok ka fridge latep aku tu kerja pendata balada yo i bakine ki breu kinam kisho i kom bakin yam kine ki breu kila sai kila pensang hakane ka blower ka basaj hadin bakila im latep yang yaki haka fridge wow kecing syirkai kecing pensitam syabab palat pun ong kene kecing tuang kecing pensitam sebab barat la thep biang hang ta lo bat uwei ne kita kinong pensitam uang kumno uang da ka baduai nga ai ngu yo belai ubang ngam ngej namar bangalayo ban penmilot ya kene ka jeng sneu ka badan hakadon jonga ban pensitam ni kita gibreu ai ngu yo blai bangam ngai am tang kata hadin kata la sai yakina fridge la thep sah ka senduk ka balong kum ka senduk paya ka basya biang ban yeng tang kamet la sa ada ki prek sau dong la thep kum ba sau kenta ban pen yeng hang tu tang ki kindiat ki prek ki la dong ya ka met jong ki klem ksa kita kejing pensitam magari Romania ngapule ya kena kakat ngasngau bagaman sim kaplo ngasngau ya la dia bangadai ukristan ubadon haka paradise
namar ngimpat syak pen sitom dep langin la ne em bangsa ki para bangai kum ta kak tin jong oblai kaladep ong baka jingile jongi kam dei te kato bad ye kasna handrai ye ki nong sanchar jonga ne jingdom purthai na baka ne ka jo ka jingile kan sawan hanga happy kak tin jong oblai kala ong bahakita kisngi bakado kinwan ki por ke basitom Bakin milot ki ai ki bosniu ki balong persya ya ka hukum jong ublai kin mi ki kris lamler kin mi ki nong ye thu lupa lamler kin mi ki nong pensitam ya ka met ke jong ajang pi ke ai kaban saja sapulena tin jong ublai hakashiti ke jong Timothy bagi beliau kesengi kado kin tengela dia kin long ki berhaspa kin long ki bakwan mentoy kejing kan man kriya kejing sngau hangamai kanang bon bat ki ai baro kejing sniu pioi mentah namar begini kejing sniu kisnang panjelai kamdan syu kejing syong sup syong shangai wat yo orang pak beri namar balai bahagita kisngi kibakado kinwan kipor basitom kajing yale kanwan kajing yale jongi kan long om ya kadok bat dia kesnam ya kabakan jaman sem kajing ya payeng patsam pinyoi kajingnya penyap kandon kajing bam kengkor syuk iki para beliau kajing kengkor banyak umrat kan sami yau beliau la itik kumi iki perjang bad iki skai habakwa ban penyap napa balai bagalong kuni namar bagajing it kalaman kriat kak tin jong oblai kaya thu shu hai ka gospel jong Matius arpu sau kandai ka ong enda kumta kin ai no ya phi hai ka sitom bat kin penyam no ya phi bat phin long ki basion daki kenja ban riu baro naga benta ka kerteng jonga ong ujisu bagita kisngi kino kiba yalap yo jisu kin sa syak ban syun ka perthai kan sa syun balai bemawan yalap yo jisu kadai kasni ki waman ki long kmi ngamut banong kadai kasni jong pi ki long kmi ken mau ya kan naban sawian dan embasyun Lashon ya kada ke sinong gatau, lashon ya kada ke yang ngesam, ambet watang bansa yang ngesam, la ai kau do ya ka. Ken mau baganikan saja kampalat yangi. Namar kaktin ngejong oblai la de pipule na gospel jong Matius hakatu kejuk kalenang. Kaang ba klempep kan wanja. Namar kaktin jong oblai kaang kane kapateng kan om lej no tap anda la pendap yak ki ai baro Henry para bangai beih akene ka por wat snouting tobat skam ya kata ka bapadan ong katim kumbalong kabalang Philadelphia kabalabat skam ya kejing hikai na justang kabau jisu upet ya kane kabalang yo i ya kano kabatelot yo i ya kano kapapen ngosi ya ulahun jerot kentu tang kawe kekentin kabau ong tobat skam ya kata kabapadan nang bangila banyele persya yeki bor jong kajing paman baru Henry jar ubaya ini haduk kabakut uta ken un yo lajem
angka gospel Matias. Bangin yai ne kumbayai ne usyakri jong ubala say yang apa dia pi nak liulong jong jingdom syaga jingshai. Pikin mau Uthamas John. Ke jing sangsat kat Uthamas John annam dan syu habawan shine syari kasih. Uthamas John para bangai bait amdai tang ba uwan banyalap ke gospel. Uwan banyarap rui ki kasih ki jongi. Haba Uthamas John ulawan shane syari kasih jongi. Hak itu kipor kadang sensyar ke sarkar British ya kene kari India kari kasih jongi. Pitep ke sarkar doli ka ong kumno yu Thomas John. Ko Thomas John khi lệch phai no shelaye wat penlut kai ya kapor ban hikai ya kini kibriu le se kan om daya pher than le se kan on daya pher hakaba phin persang ban ya hikai ya kitai kishri halordi ong kisipai doli yo Thomas John kisipai doli ki penring dor bakam start usri banyaga jaj benriu jongi kenang banam sutu bakla kajingwan kipareng syari kasih kedan ar benta kabaningkong kadai kiwan ban le merau ban sensyal merau yangi ban le don bor kita kidik sarkar pareng kipareng baar kidik missionary bawan banyalap ya gospel bawan ban sayangi shika jingdom Henry kathma hangne kaja pedang ki pareng missionary bar ki pareng sarkar khila hikai kita ki shri alode kane barok pitep ong ketin kajingye thu ka ong ba Uthamas John ulaya rap ye ki khon khasi ban pen keu hakata ka economics empowerment hakayo ka kot bat ban ya kon lam na kabenta jang ka hok ki khasi haba ulayo I ya ka jing sha nyon ben ki pat ba khasi ha une ha kane ka sarkar pareng ha po ka jing yalam jong u hari English une unong yalam hari English ulale don bor ya ki khasi ula kam try ya ki par motion ula kam try ya kibri ula le don bor ya ki jaka jong ki khasi hang tai nong saulia suara kumta Uthamas John ki prabangai bait umla bansha ya kane ka benta haba umla bansha ula kelalong usok pedung uban yele persha ya ki tei ki jingle ki sarkar pareng banam sha ba sarkar pareng kan le don bor ya ki pat ba khasi ula kelalong usok pedung bat une uhari English jangga sarkar pareng ula shun tlang meluk tlang seng ula wat ban penyap no ya une Uthamas John kata kaja tang haba nyosnam ba Uthamas John upoi hanong saulia pitep Uthamas John uhaban Pedri syaduk jantia uhaban Pedri syajantia namar ka jing tuet penyap jong gini gibreu tang nakadaw ba ukwa bagi kasih kin yo iya kahot ukelalong usok pedung bat pidep kabasngausi syuk kalang bahakom kane kapor ula Pedri yalade kaja ka jingja ka basngausi baka tengah ka jong o ka Anne Jones kalapang haba kalapang ula haban wanno na ka jaka ba Pedri anda ulawan ula lap bakalok ka jong o ka jing thia pangan ye thu lengkot ulap ye kalok jong o ka jing thia pan haba ula lap kumta kapas ngusi kalong naga jingpang ulat duk no ialah kalok kejong kalak kelak ialah de syatwet penyap
Uladu ialah ke tengah ba ije baju Kristan banyalap ya ke gospel. Ukun udan hano un pa pet ya ukun. Ialah dia uhapan Pedri. Handrai hadin kata la dep on tep ya kena kalok ke jong u. Ialah dia ulas dang ban Pedri baraga jing Pedri haga takapor kabas ngosi ula kem ka jing sitom ialah dia. Habau la yo jing pang la sumari u syakal kata bar ka jing pang kalabat ya u hadu ba unda klap no hadu ba unda klap no kalabat ya u em u ya ja ka jing gi para bangai ba ye ki jing halor ki jing Henry kaktin jong ublay larangi pule hang ni ko hagashiti kaban kong Timothy kaban riu kalenong khat ar kadekat to ya le ya ka jing le baba jong ka jinget to pin bat khak ya ka jing em bam jukut shaka bala khat ya phi bat phila phla ya phi ya ka ta ka jing phla baba baki babon ki saki kin yoi ngin bat scam ya ka jinget kumbabat Unia Pastor Florescu, kumbabat u Pastor Wambran, kumbabat u Thomas Jones, kumbabat katne kanaban sawian, kadan kam yang abat yapi ban bat skam ya kajinge. Hakini kisngi nabaga jingile jungi kamlong ya katok bat ya kesnam, Henry ya kajinge makan jalan si. Para bangai ba ye kindiat aba pai shu Thomas John motto hashwa ba unyap u Thomas John pite u Thomas John hashwa ba unyap para bangai ba ye daga jing ngau khia ga man sem ula tho ye ga jing ruai namaru Thomas John ula tho kato kanetli ki jing ruai ka kot jing ruai bar ka wei ni ki jing ruai ka bangas ngau kumen ban ruai bar ngada ngau sha man sem ngada ngau lung ka man sem ban ruai kade ke to ka jing ruai shi spa i wei to pinya plet lang ka number shi spa i wei hang to pin chem ha ka de khot ka basau ka basan Shwa ba un khalat no na ka purthai walau ye kan do ye ka jing ga jing em u tho ye ka ne ka jing ruai phi bla shong bat nga ha chi tom shong bat nga ha ki jing pang khila long ki lok ba yai ne ha jing ben la ka purthai lang to wan men ta di sngo ba yeng pa Shwa ba un khalat wa ra pedeng ka jing u yai ne ha pedeng ka jing sha thwet penyap u yai ne scam